kubor nakaslem jong unongsan hima. Ginong Hikay School kibahap hapo ka Megalia Sarva Shiksha Abhiyan School Association. Kilaong balada ka sorkar kam siuno ya katulop balaset saubanay, kinom sange ya kajengki, namar kidangdon kimat bakongsan. Bat kaseng kaladawaru, nakasorkar bakan penkiw ya katulop Ginong Hikay. Pi aku bay day bat kane ka benta mo kamtam habangila yo iya ka statement mo kabala aida I honorable minister badon jingi isa boy yong ba ka jingbom la ban siu ya kane katulop sikino hikay sasi kadena ka daw ba ka state government ka krempat yo ya kane ka pisa kabali ka first installment na ka Ministry of Education te akabay de berkane nakaliang jongi ka association kanang bangin lab ya kajing sisya bahangno kadon kata gaps ma akan ritrik jog banai Oktober jong taus nem ngila file da ka RTI hapo Ministry of Education Government of India ban ngila pan ya kajing pensai ba nakai ka daw ba ka Ministry of Education jong ka sarkar India ka slem ban pha ya kane ka fund jong ka first installment sya ka Government of Meghalaya bat kumbaga lomenta ngidang up ya ka juba ka bay de berkane ka RTI ka bangila de ban file te mare yo ya ka juba ngin sa pentip spi kelat patai kubor ka ka juba ka bangin yo apo nang tema agajing sisya kila don ki guidelines ki provision ki padan hapo ka RTI ma ki bala krensha hang tu ba lada jia ba ka central government ka slem ban pha ya ka phone ka state government ka de ban manage lo pa na ka budget ka state pa kadang siu kamta makabay de bat katulop jongki no hikay sasi pi habay de bat kane ngingis ngam nakaliang jongi ba kamda don kam yangi nakaliang jong ka association banak pensengaw ya government namar ki guidelines ki ladon war ki chiti na po Ministry of Education nado ki snem arhajar khan riu khan nyo termo kila de pa se baro ki sarkar jilla hapo ri India bat kumjuru se ki union titris ba kila krensha hang to ba raja ba ka central government ka slem ban pha ya ka fund tikat kum ka provision jong ka RTI kata ka section 7 clause 5 kala krensha hang to ba ki jilla ba pher por India ki hat ban nang penkre lo pa ya ka fund ba kin dang siu lo pa kamtam ha ka bai de bat ka salary jong ki no hikay sisi tiku ba mentan ngis ngau ba habala don ki guidelines habala don ki provision tika government kala ade ban shim ya kini ki sinjam teladang ipit pada ka jela Meghalaya jongi mau kembang le iya ka statement bala aida education minister badon burom jongi isu ong bait ba mla ban le mla ban siu na ka pla jong ka state hab up be ya kata ka pisa na po central government tika ne kala long ngi ladangi pa ya kani ka statement jongi kalong he is so irresponsible as a minister pi hagajing siya kumu minister ula day ban shim ya kisin jam ban high pressure siya ka central government lada ka day hakano kuno kurukom ma lani ban high pressure hapo finance department jong ka state government bangkandang penkre lopa ya ki kiway pat alternative bakidang siu lopa na ka state hene ngim yo ka bakong kata hene ngim yo beja ka statement bala ikren shy bet ba on siu ya katulop jongi kepadang sa hadu ban yo ya kapisa nang te kabaar pat nang ta ngakwa ban bu jingkli ya government lada ja bangi kino hikay SSA ngi kren kumba kren I minister badon brom jong ka education isar lak mendon bui lada ngi ong ba ngin sange no ban lecture school tat hadu ba ka sarkar kan siu ya katulop padang sa jongi lani ngin sange no ban pendep ya ki program ki ba pher ki ba ka sarkar ka pha haki school bangi ha ban pendep ban summit ya report bat kum ta ter kemut kai ka ban ja bar kai ka ban long ya ka state jongi tingi na kaliang jongi kino hikay ngis ngau ba as a responsible citizen ma jong ka state Meghalaya bat kum juru kum ki ta kino hikay badon ya ka jingki kli ya kalawe jong ki kena school kum juro ya kalawe jong ka state iborok kawe ngis ngau ba bangin shim ya kanika sinjam bangin syukran kum bakran education minister isu komlong kapate tingi subo kajing kentu kajing kerpat na kaliang jong ka association ba ngau ha ba na kaliang jong education minister
Agajaka ba inshu ong ban up sa ya kata ka fund na po central government. Tao no ki way ki lat ki lenti ki way par ki alternative ways but nang silupa ya kanika tulop shingi ki no hikai SSA. Kabalay pa nang ta ngi kwa ban paro ya ka kubor ka ba shai sa ka government lang ba ju pi kalat patay kubor. Ba yo ba ka government kas ngato bakla mo. Lada dia ba kan siu no ya kanika tulop jongi sa banay ngin sange no ka chingi KM. Ngi kwa ban kren be da ba shai ba lada ka siu makna ya kanika tulop jongi sa banay. Nginom sange ya ka chingi ki namar kidang don sa artli ki issue ki balong very important ki bangi ngi kwa ba ka government ka hab ban shim no ya ka appropriate action at the earliest. Kabanong kong kalong ba ban penken ria ya baro kini ki existing SSA teachers kabadon kan arah jarsan spa sa kuwengut na po state implementation society siya po state education department on regular basis. Pi balay ngi dawaya kani tribe baro affiliative baha ka South Rig jong upnay August jong mentaw sinem nakaliang jong ka Sarkar India lengba ka committee kabala tip lengkot kum ka CCEA kala shim ya ka rai par kala aero ya ka approval bahkan extend ya kani ka scheme samagra shiksha abhiyan for another 5 years. But kata kan sedang nado 1st April 2021 but kan kut ha ka 31st March 2026. Tikai ka bangi na kanyang jong kinong hikay sa ingi shifting ba kai ka banjati hadin jong ka 31st March 2026. Kada ka Sarkar kam shim ya ka sinjam menta te kacingkali kami lanopat kan shim. Namar ita isan snem iladang ya mentala sa satang south snem arbanai. Tini por ilong a very short span of time kalong ka balong kot hado kata. Kita kadaw ni kwa ban kren da ka ba shai ba lada kipalai maknaya ka tulop ro ngin nyai pe sakmat ya kacing ki lada kimpen urlong ya kini ki artli ki mat jing dawal jungi to ka ba arpat ka bangi dawa ban pentrikam ya ka pay structure kum juro ban penkiu ya kutulop jungi kino hikay sisli mo ya kan ni rungi dawa kat kum ka chiu product hapo ka RT Act 2009 but ka state RTE rules 2011 PE hadin ka jingwan jong kani ka RT Act 2009 nakalian jong ka central government kala ailat ya ka state government bakin frame lalaki jong ki rules ki ban ya hapan pentrikam halaki jong ki jela te ka government of Meghalaya ro kala de ban frame ya kani ka rule house name 8000 khatwe te ha kani ka rule khamtam ha ka rule 18 mo hang tu kila thok ba ya kan ka service matter nang ta ki salary matters kini baro khoi ki ki benta jong ka state government bala tho la kren shairo hang to ba kinong hikai ki dei ban yo ya ka jingsiu at par with a regular teachers kamtam ki to kinong hikai ki bala thung na ka benta ban penya chakmat ya kan ka scheme assess ya kan ka RTA tikai kita kinong hikai ki bala thung ban penya chakmat ya kan ka RTA ki dei mangi kita kinong hikai SSA te handai mentapat ka state government kala sideline ye ini benta ibadi I jing mentoy kibangi kum kino hikai SSA ngide ban yo jiska wei nga kwa ro ban hang ne ban ya thuru pi ba pi ha ka por bangi pan ya ka permission ban penlong ya ka 2 days mass casual leave mo khatwei ba khat atrik jong nai October ha ka pratrik jong ubnai October ngi ha ka janmit jong pratrik jong prai October ngi yo ya ka chithi na state project director Sir Ambrose Marang ibalong ro jo ko por secretary jong ka education department ki ong ba ka government kam gran ya ka permission ba phinya chakmar ya ka jingi ki namar ba kani ka jingi ki jong phi pin ken ya ka provision ka badon hapo RTA ka bakren ha ka bai dei par ka hok jong khna tibi ka government hang ne kalale ngila banong kalale double standard mo ban khang la yang ban mi sakmat ban raise ka voice jongi kyong ba pipen khanya ka hok jong khna te balai haba POE hapok RTA ka don ka hok jong khna balai ka government kam YOE hapok RTA ka don ro ka hok ka bakren ka don ro ka provision ka bakren namanta ka hok jongi kinoi ka SSA balai ki le bom sunyau ya kini ki section bat ki provision ki badon hapok RTA ki bakren na ka manta ka benefit jongi ki no hikai SSA
Bila dah pikiran ki provision ma ki bangi kum ki no hikai ngi ban pendem. Kumba la ki de ki program ki paper ki bangi haban pendem haki school. Ka government kala ong bai kala patha bai ngi bai force ngi haban pendem. Ngi ro da ka jing ko ngo ya ka government bada ka jing sngo khya ya ka ne ka kam ngi pendem. Ngi ko ngo ya ka bala pha da ka government. Ti henre ha ka bai dei pat bat ki benefits ki bangi ngi dei ban yo ka government ka ong ngi bi tho ya pi. Pi ki dei bala appoint ka school managing committee which is kalong ka ba very irritating la ni ka balong insult yang iki no hikai SSA. Ti kumba pilatif hi ba yang ik no hikai SSA la thunda ki school managing committee hadin ka jing ai board jongka state government. Ti nak kadang ni dawa nak government ban ngi ongro ba lada ka government kamla ban penurlong ye kini ki art di ki jing dawa jung ni ma wala da ka siu makna ek tu lobro ngi ni ya wet shakmadia ka